pen khut hakathan rengkat bak jingadon bentalong jong kipat ba. Kejadian terjadi hari ini kalau kata terbuka naga terlawe kaba ikut jadi hidupkan naga kalenti kaba hidup yang lagi alenti kaba baik kalenti kaba maki ikut yang sejam kemampuan dia cuma. Controller General jongka Indian Bureau of Mines Pankaj Kulshrestha ulapan pawi kaspa marpo kendo kabayar henry kaba 4 lak banwat benia hakathan stelami ngi ulakren hakajingelang penkut yaka Mines Environment and Mineral Conservation Week 2000 arpun rio ukul shestra ula ong bakajingti marpo kendo kadang long kabadon kam nakabenta ka roy kapar bat kala ban long kabasngan yaka mariang ladale da kajingket kli ula kedo babun sien ki par mausun ha India ki long ki barit kababu jing ya jing traikam katkum ka start science bat ban penlong renti ula kedauru ya jing hakaliang ki kendon bat jing tei ki bapen slam ki kamti marpo kendo hakathan stelami ngi da ka bapen ksan ya jing don kam ban wat ki marpo kendo ula ong ba ka India kadang sadin ban ya nujor bat kiri kum ka Canada bat Australia hakane ka benta. And particularly the regions like north and northeast. I'm talking about the states like Jammu, Kashmir and states like northeast in Guwahati, Assam, Meghalaya, Tripura, Manipur and Nagaland. These are some of the states which have a lot of potential, but that potential is yet to be explored. There are different regions in all these states why the exploration has not taken place in the last so many years. That's a different ball game. But now the things have been changed, situation has been improved, and now we have to work hard for the exploration in these areas. Particularly the lessees, government has taken their own efforts. They are funded NMT. They funded the exploration project from the NMT fund. From the NPS, they are doing the exploration. But now the lessees has to come up. Particularly the big lessees in that area. They have to come up with a policy of exploration. Kibor penyat kila dan kuna kumba iway point san lak tengka AA hakajing kanra kali halai mkra police point. Hakane kajing kanra la pentre kam dalai pongut ki pulit penyat kali rengkat bat khat san ngut ki dkhot jongka SOT. Ki dkhot ka darbar lai mkra kila ai kajing kershan nadu ki rang ba snong bat ki rang ba dong. Lalap katu ka ningut ki nongnya kali ki belabu aj bat ki bapen kaladur be anya ki kali bat la dan kuna yaki. Hakani kajing kanra uwe unongnya skuti ulajan selat ya UBC USM sangma katba udang yale ban pet krat na kajing sha kanra nakaliang jongki pulit kilas dang ban pengat hapok kaan hakabaya day bat kani kajing jia. Presiden ke Meghalaya People's United Front uba kershan bela ula penpaw ke jing sngokia halor ke jing kta jong ke jing khang ti doyong ha East Giant Hills ula ong ban nado ke jing khang jong ke NGT ha usnam arhajar khatsau ki nong shong snong kilamat ke jing ki bajur ha ka kam ka jam ka yo ka kot bat ke pule puthi uba bela ula penpaw bagi kam ti doyong ki bela bu kendon tang dangshen kila ai kam tang kat tu kane ki nong shong snong ulakin tu ya ka sarkar ban weng no ya ka te ki jingkhang da ka ba maham ba ka jing beteng jong ka jingkhang kala ban penlong iki samla bom don kam don jam ban le iki kam runar haba penpaw ki jinglong jingman jong ka jingwan buhai snong ula ong babun ki nong shong snong ki mi na ka jella na ka benta ki kam ki baduna ka bainong ban im uba bela ulakin tho ru iki seng san perthei baki ai ki jingkular lamler halor ka jingti deuyong hakapor election. Kami kembasan ngikuak ban kerpat sokas sebagai balak soda ban pleno ini dua ban senana de gina ki ain ban suk ban tre ban kata kantam ban suk ban yo ban penkam kantam jiman kam ki paiba kantam ne po district namar sem jing ba ne po district namar la sais ni
Kane po distrik kan po kejingma ka bakala ap kejingma ka bakra na matagi kon samla apo distrik namar tekin yo kam yo jam kin po ke kam kin tre kam snur kam yo kin po berkhoi kin kta alu na po distrik tegi kerpat ik sarkar ban longkat bala ban pleno biang namar ban yo kam yo jam ban yo ban tre ban kta namar ban jinam kam play school ki khon ki namar jinam bon har jinawa hayung sam ki paiba Kajing sengau kia kalami hadian belalap yaki medical sample tube bala bread hajan kawa mintdu kabadon marjan bat kadam hajawai. U presiden kakhuj yakawa mintdu uba kro el pariat ulamaham baki jabo kila ban kta yakawai ketelong di kabakong san. Layathu ba kinong kwai dok kha kila lap yaki tiki tube bat don ki badong don dawai tangkat tu kat ne meter narut wa. Lara ya kejing ujor sa Meghalaya State Pollution Control Board kabla penlong ya kejing judip jongki he sorkar. Kibor penyait rengkat bat gejawai municipal board kila pentikna ya kejing lum renti bat bread haki jaka badai ya ki jabo jaban. Uba pariat ulaken tho ya kejing bom don kejing kit kli bat maham ban le dakaan lada om don bawan syakman. Ti hagani kiwano ya ini kita dong snap lada to kiwana hospital nena to ni kila bateri ki am hajuai ne gwatawir yang snong juai le kawi ho ang pi karpat lang ba kani ka jya kalam gi yong i one lik khaman likhana i lipantip chim ga jingit khle mato wai ni yang yong i dem gi subai idem go subai tapon he kini gi singi asngi nei ni la to law tang thoi ta la to chem ta ka wi don he kandon go tip ito wa ya gila veterinary hospital ki doktor nama gila technician nama ki bem hagatula kajing pencitom ka wa dukan lau khang la da hospital lo Iwe iklung badang shudep kha layo ban pelat im hadian bela syam ba ila syai ben hakasnong kaidong jongka East Giant Hills District yaite iklung lalap da unong song snong uba jini suklan haka arp khandai trik uyayong hadian kane kejing pelat im lalet ra yaite iklung sya sutnga CHC nakabenta ban yo ya kejing sumar Kipulit kila ujor ejahar hakle riat Women Police Station hakabiadai bat kane kejing jia. La ujor mukadduma hapo ki kendon bayahap bat ka Bhartiya Nyay Sanhita. Kipulit kila penlong ya kejing tokit ban lap ya ki badon keti. Kawai ka kali kit nongpang kala kelah ne ka step hanong po katba kadang kit ya kawai ka met yap ban let sha West Garo Hills. Kane ka jingjia kala jia hakapon riu bejimen step hadian pa kalami na ni Grims. Layo jing tip ba kani ka kali kit nongpang kamla asyu ban te lakam bat kala kelah hapadeng jong ka surok na kadaw ka jing penher step palat. Katu kat ni ki bilaya don lang hakadi ka kali kila minsau malumala ki pulit ka nongpo traffic police kila let wood sha kate ka jaka tang mar sendep jia kate ka jingjia. Ya ki bala mensau la penkit no sa civil hospital nongpo nakabentaban yo ya kijing sumar. Kajing ajing hikai halor kajing shngan jong ki dam bat kajing penkre nakabenta kajing shlei la penlong hari boy district dangshen. Ya kani kajing ajing hikai la penlong da ka Meghalaya Power Generation Corporation Limited ha kajing etrei lang bat ka District Disaster Management Authority. Kani ka drill kelas dang ha yam dam da ka basu muddur halor kajing don kam kirki bakentup ya kajing pelat kensan ya ka harengkat kajing penpa ya ka siren syakinong shong shnong. Kabenta ka baar ha den arka kelapen i ya kajing shlei bakin thup ya ki brew ki balahap hapo bat kajing pelat im da kekinhun SRT SDRF bat civil defense ki bor badai khmi ki la banjur halor kajing donkam jong kajing penshai patba bat kajing ai jing rap hakapor ba biang ban yada na kajing do ikimin sim brew hakapor ba one link shop ki bor kamariang ya ki lanot hakapor ba le ya ka mock drill layo ban pelat im bala penkit ya ki shaki jaka ai jing sumar kom shi benta jong ka drill. Tidak perlu ini kebongkar. Hakaba ke scenario kalau ini dan ini ke control flood release from the dam. As per the guideline, we follow guideline for release of the water from the main dam ketika dam untuk Umiang. Ini ketika dam untuk ini kami suku ketika artificial lake, hakaba
ni story ko for power generation. But at the same time, you can take a structure to control the flood. When there is a flood, you control it for the release downstream, kemudian can get damage. That is where we put the structures in that control manner for releasing of water. Kaseng FKJGP Rambrai Circle Kaladawa ban Pinbhano Mardor ke Jingkieng Mauthau Umba ha West KHASI Hills District. Kini ke Jingkieng ka badai Shibenta jong ka project Surok na Nongston cha Rambrai lashna da ka company Spika. Kaseng kalalet jurip sya kini ke Jaka hadian balami ke Jing Ujor halor ke Jing Shna Torti ya kini ke Jingkieng. Ha kini ke Jing let jurip la Shem ya ke Jing Orpat ha ka wei ke Kenro jong ke Jingkieng. Kinong yalam kila maham ba kini ke Jing Orpat ke Bu Jing Mai kinong let Nongwan bat ki paj ba ki balet na kani ke Jingkieng. Kaseng kalaong bakan sabu da ka Jing Ujor sya ki bor ba dekmi banyada na kinogino ki Jing Jiabas ngausi. Siliang na kane ka Jingkieng taladon na kita ka Jing Orpat na kaliang jong ka Kenro. Te namar kata idawa ka company baka entrebiang ya kane ka Kenro kepala Orpat nang ba kane ka Jingkieng kane bat kumjuru nang bakit pajba kinyo ban pendon kam handai ada wan ka poliur tada ka don ka Jing Orpat ni kala ban lom ba ka umsau kan ratno kane Kenro bat kumjuru kane ka Jingkieng kan sa jot pat kenriang ten marketa hidawai ka company baka pentrebiang sistem. Mentangnya pa siya kikubor na keleng ka tanj de la mingi. Lapen ko burom ya ki khatnyong ngot ki samla na Chura Chandpur ha Manipur ha Rayburn College hadian bakila yo akam ha ki hotel. Ya kini ki samla lapen tibet hapo ka jing tmu jong ka Unnao Skills Development Center. Kane ka program ka de ka jinga trailang jong ka Assam Rifles ka Art of Living bat ka Tata Strife. Kini ki samla kila yo jing hikai ha kerukom pediang sngob ka jing penbiang ya ka bam bat di ringkat bat kerukom kren bat ka jing long tibet ha ka kam. Kani ka jing tmu ka tmu ban penkop bor ki samla khamtam kitu ki basakta ha ki jing yakin art da ki lat ka mai ki bala ban ne ki samla ki bla pendep ya ki jing sha hikai ki la penpau ya ki jing sngongo da ka baong ba ka program kala aya ki ya ki jing shania ka jing tmu bat ka kam ka jam. Very glad to have given this opportunity. I want to thank the Art of Living, Tata Strife, and for the Assam Rifles for giving me this opportunity. If not given this opportunity, I was very confused about which path to take. So given this opportunity, I'm very happy that I will be able to pursue a career in hospitality. And also, I'll be able to make my parents proud, earn a living for myself, and hopefully be financially independent. Unnan Kishore Yadav ulasha athung kum chief patron bakhan rio jongka Nagaland Bharat Scouts and Guides. Yakani ka jingle buram lapan long ha Lok Bhavan ha Kohima ha ka jinga don lang ki he sarkar bat ki dikhot. Kani ka seng ka bra seng ha usnem shi hajar khandai span rio punyo kadang yai beteng bandan benta ba kongsan ha ka ban penwan dori ki samla ha ka lengga jilla kinong kren ki lapen pau ya ka jing don kam ban kentie ya ka jing long hok ka jing long renti bat ka jing ket khli ha ka bia dei bat kamariang ulat ulapen tikna ban kirshan pura ban pen khlan bat pen yar ya ka jing ya lenti ha Nagaland ha ka ne ka jing lang la khot ru ki samla na ki jaka pulie ba pher bat kinong don benta ban pen slori ki samla ban yeshim benta. Mentapat nginya paj ki khubor na kelengkari. Ka Supreme Court kalakan taj bantu kelar ya ka rai jong ka Election Commission ban pendan kam daki Central Force na kabenta banyo vote. Ya kani ka sinjam la yoi bakala kta jor ya ka Trinamool Congress hashwa ban penlong ya ka jingyo vote. Ka ying bishar kalapen scam ya ka board jong ka Election Commission ban shim ya ki rai ka biya day baka jing penyat ya ka election. Kamen shwa ya ka ne ka jing kerpat
la kentaj da ka Calcutta High Court. Ya ka ni ka mukaddama la mudoi da ka batuklar ya ka jingthung ya ka Central Force ha ka por banyaw vote. Kani ka jingmi ka lanang penklut ya ka san perthai ha West Bengal. Kajing yakan art kelami hapadang kinong kershan jong ke BJP bat ke TMC hakapor baya tap vote biang ha South 24 Parganas West Bengal. Ki khubor kilami bala keno baki dan kinong tap vote ki blasha khanglat ban tap vote. Lapin jari bun ki bor pahara ban tek lakam ya kajing long jingman. Wat hapadang kajing kajing tap vote kala beteng hapo kajing penbet ba perking jong kajing pahara. Ka Election Commission kala hukum ban tap vote biang hakikat santeli ki jaka tap vote. Kani ke jingle kalong hadian belami ki khubor badon ki jing bombet hakapor tap vote kabla long haka alp khundai tarik uyayong. Mentapat nginya phai ki khubor na keleng ka perthai. Kari Amerika kala penbenaban wengno ikisan hajar ngut ki shipai na kari Germany ka Pentagon kala ong ba yakani ka rai on sa pentrei kam hakini ki hinriu hadu khat ar banai ban wan kani ka rai kala wan hadien ka jingyakan art ka banangjur hapadeng kari US bat kiri Europe ki biasan rob bat ka Presiden Donald Trump kam haswa ula berngem ban wengno iki shipai hadien ka jinga per jingmut bat kari Germany. Kani kamat ka dan jinga day bat ka jinga per jingmut halor ka jinga ken art ka badang ya chakmat mentah ha Iran. Ka Germany kala jubab da ka bakentu ya ka Europe ban shim ya ka jingkit klie ka bakham kraw na ka benta ka jing shngan jongki hi. Kiling sun European Airlines kila mat ikijing sya pentut namar kijing yakan art kabadang ya syaprang ha Iran konflik kablakan tiu ya kador jongki impnyang ling sun kador jongko umpnyang kala kiyo palat ya ka arsha ha kaba kijing ma halor kijing duna umpnyang kala ban kta hakini kita yo banwan Kiling sun kum ki Lufthansa kila penbena bakin dan kijing penduna ha kijing hair jongki ban penbiang ya kijing kiyo dor jongko umpnyang Kinong yalam jong ki karkhana kila maham bakattu kani ki lingsun kinla ban shakta na kajing hiar kapisa lada ka dor jong ki umpnyang kidang yai peteng ban kiu kajing dawa jong kajing hiar ki lingsun kanang bun kat ba kajing bukpat kala hiar dajan arpo na kashispa hakini ki benai badang shen Kiriyo syampang ki ong bagi rukom let jinglet kila ban kela syaki jinglet ki balengkot ne ki bakham hajan hakini ka ayom liur Mentapat nginya pai sasyaki khubor ya lekai. Kaskul Little Star English Secondary School kalayo ra ya kanam ladu habaro kijingele kai hakalimpung 5th East West KHASI Hills District Level Inter-School Athletics Meet Arajar Arpun Rio. Kani kalimpung balai sngi lapenlong Hamadan Khatsau Pra College Mairang hakabalayawan shimenta naki Arpun Rio teliki school. Komba pras pangut kisamla pule ki bakin thup lang ya ki shenrang bat ki kenthei kilaya ko ba ki jingele kai ba pher hakani kalimpung. Ya kani ka program lapenlong da ka office jong ka district sports officer haka jinge trei lang bat ka district sports association Mairang. Kani ka limpung ka long ru ka dak jong ka jingdap sansnem jong ka nasha mukt abhiyan ka bakin tiyo ya ki kam yele kai ban pelat iki samla na ki jingdi penbuaj. Kaskul Langtor High Secondary School kala job ya ka best discipline team kat ba kaskul Pendeng Umyong Presbyterian High Secondary School kala yora ya ka nam best march pass. U coach ka Real Madrid u Alvaro Arbeloa ula Krishan yang kinong yelek wat hapadeng ka jing bom yelek kai tikna jongki hakani ka ayom haba ajing kren haswa jong ka jing yelek kai haka La Liga ula ong ba ka jing IT lut ba ka jing penlet jingmut jong ka kenhun kadang yai long ka baskem u Arbeloa ula banjur ba ka jing job kadai halor ka jing lang om haka sap jong away unong yelek kai Ula kentat ya kijing keno ya u da ka baong ba ka jing penlet jingmut jong u ka datang da ka benta ka jing lek kai ka babut ka Real Madrid kanya kun persya ya ka Espanyol ha ka jing lek kai ka banlong ha ka sngi ublay ka jing ya kni banwan ha ka kerdan ba kli du kan nang kham shu la da ka FC Barcelona kan job ya ka Osasuna
Temen tapat ngenya pet ya ke jinglong jingman ka sun meneng hak ke lengki benta jong ke jela. Hatura kajing create kalong 4 degree Celsius, bat kajing shit kalong 4 degree Celsius, kajing ngam ka haw mata kasi kalong nyo pun riyo na kasispa. Kajing hap slap kalong kat nyo millimeters. Haba pai pat chanong ba shilong, kajing create kalong kat lai degree Celsius, bat kajing shit kalong 4 degree Celsius, kajing ngam ka haw mata kasi kalong nyo pu na kasispa, kajing hap slap kalong kat saw point away millimeters. Kat bah jawai pat kajing create kalong kat lai degree Celsius, bat kajing shit kalong 4 degree Celsius, kajing ngam ka haw mata kasi kalong nyo pu saw na kasispa. Kajing hap slap kalong lai point nyo millimeters. Kasun meneng kandum lo hatura shilong bat jawai, bat kala bandon kajing hap slap haki babun ki jaka. Swaban poy syaka bakut jong katup kubor nya pet biang sa sisien nya kimat bakongsan. Priang ke sorkar Meghalaya yang kijing jong kinong hikai, penpau bakakam thok sensus kalong kabaduna. Kajing bu bet bu rinti ha kajing thok sensus kapenti kena banyo ya kijing mentoy na ke sorkar. Katanj di lami ngi kadonya ke spa marpo kendau ke ba 4 la ban pindan kam, kajing ti iki marpo kendau da kajing start science bat ke banne kalong ke bakongsan bha na ke benta ka roy ke pa jong kathan ong uhe ke Indian Bureau of Mines. Kershan ke yang Bishar Supreme Court halor ke rai jong ke Election Commission ban bu de ke Central Force na ke benta kajing nyau vote kentat ya kajing terpat ke TMC. Bat yora ke skol Little Star yang kanam ladu habarok kejing lekai ke Limpung Eastern West KHASI Hills Athletics Meet da kejing shim benta nagi praspa ngot kisam na puli. Tepan lok katung ila poy syaka bakut jong katup kubor jugi menta ka janmiet hadu bene syembiang bat pila syai ke sngi kublei shibunya pi barok. আজি সেইখিনি কৰিব পৰা সেই বহল মনৰ সেই ব্যক্তিজনৰ আজি তেওঁৰ যদি আদৰ্শ আমি আমাৰ মাজত জীয়াই ৰাখিব পাৰোঁ প্ৰতিমূৰ্তি আমি বনাইছো হয় কিন্তু তাৰ লগতে তেওঁৰ আদৰ্শ আমি আগবঢ়াই লৈ যাব লাগিব উৰিয়ামঘাট ফাউণ্ডেশ্যনৰ উদ্যোগত তথা প্ৰজেক্ট নাৰী শক্তিৰ অধীনত সামগ্ৰী সত্ৰত 30 দিনীয়াকৈ আয়োজিত মুখা প্ৰশিক্ষণ শিবিৰৰ আজি সামৰণি পৰিছে মহিলাসকলক স্বনিৰ্ভৰ কৰি তোলাৰ উদ্দেশ্যৰে এই প্ৰশিক্ষণ শিবিৰৰ আয়োজন কৰা হৈছিল আনফালে প্ৰশিক্ষণৰ আজি অন্তিমটো দিনৰ কাৰ্যসূচীত মাজুলী জিলা আয়ুক্ত সৃষ্টি সিঙে অংশ লৈছে উল্লেখযোগ্য যে এই শিবিৰত জিলাখনৰ 20 গৰাকীৰো অধিক মহিলাই অংশ লৈছিল আৰু অভিজ্ঞ মুখাশিল্প প্ৰশিক্ষক প্ৰসন্ন কুমাৰ গোস্বামীয়ে প্ৰশিক্ষণ প্ৰদান কৰিছিল বৰ আনন্দিত হৈছো আমাৰ মাজুলীৰ সামৰিক